Ka National Commission for Women kan pintikna ba udahun dekhar ubriu ba thang nila ka jong ka kurim umri banyo jamin na patok. Ya kan nila pin pau dekat khot jong ka National Commission for Women kong Delina Khongdup haba kran jiglat patai kubor hadien ka jingalang bad ki doctor ka Shillong Civil Hospital ha ka sni balang. Hashuwa ka ne ki khot ka National Commission for Women bad ki khot ka Meghalaya State Commission for Women Leit iakynduh kalanot ka badang don habadeng ka jing sha sumar ha Shillong Civil Hospital. Haba kran jiklat pothai kubor ka kong Delina Khongdup kala ong ka commission kan but dien bat ki bor ka an ha ka jing toket ban pintikna bakin shimpin ngat ha ki kindon bating persaya kurim ba je ki bahyang ukurim ki balakin no don kti ban bure yakni ka kam beman persaya yakni ka Longkmie. Kalau ong baki pulit kila kem ya udahun dekhar bat ka commission kan persangkat bala ha ka bor baka don ban pintikna ba uni ubriu umri banyo jamin kat ba kalanot kadang don ha padeng ka jing sha sumar. Basic treatment we always give in civil hospital. Other complication that happens, we usually refer the case outside. Like late complication, if the patient have contracture or any reconstructive surgery, we refer the patient to our higher centers like NCWs where plastic surgeons are available. Right now she's still stable and she's doing also fine. That we can't make out because at the time of when she had a burn, which is covered with all the local medication. So it's very difficult to assess at the time of admission.